Ganang yay biteng ya katu ka jinghikai ka bangila ya chat chishat ka TYNRAI JIW ha ka JINGNGEIT KHRISTAN. Ngipois ka mat ka banyaw ha ka ni ka janit. Bat kata kalong ka JINGNGEIT ya ka revival ha Israel. Ka JINGNGEIT ya ka revival ha Israel. Haswa bangin jam sa prang sngob ha ban sngob to ya ka ni. Bangi mani ya ublay o bahaka jingwan long briu jong udeu jiw. Udeu jiw. Kabamut ngi mani ya ujiw. Mdan da ka waypat ka jing artatin, mdan da ka waypat ka jing ainia, mdan da ka waypat ka ka ba ublay, ukwa bangingin perkhat da kum waypat. Ka Bible ka krenshay ba ka jingwan long briu ka jong Olawan banshim ya kata ka jing long briu, hari Israel, haka snong ka jong David, ukpatamen ujong ha Bethlehem, Judea, ka Bethlehem ki Ephrata, ong unong ya tolu pamika. Bat ka bapla ka long ka nebo, wat lada bon hi ki nong yalap, bat ki nong hikay gini kisngi, ki hikay ba ka jingwan, ka jong Jesus Christ, siya ka ni ka protay ka long bet, tangkom ublay, kabamut, pikni, pito no, ya ka jing shisha. Baga naisin krit ka kren pa. Baulawan, ublay, ubapura, ubreuro, ubapura. Fully man, fully God. Tikata ka shaybet ba ka jingwan arsin ka jong ka jingwan paipat ka jong Jesus Christ ru. Kan long hi kumujiw. Lamar ka jingwan ka jong kalong ba unyo kjat halorum lom olip ubadan hakatan ni jong kanong ba Jerusalem. But kata ka jingwan ka jong en pediang de ki jiw ya ban ong long bala kerku yaw tao balawan haka kerteng ka jong ublay. Ni don kam ban shay bahaya kani. But aswa bakin pediang ya kata ka jing pediang buram yaw Jesus Christ haka jingwan arsin ka jong kumujiw. Namarkin kren de kaktin jiw. Long bala kirku. Yaw tau balawan. Haka kerteng ka jong Hashem. Ubalawan hau Hashem. Bnei Hashem. Baruch haba. Bnei Hashem. Kabamut kadiban don chwa ka revival sa Israel. Kat bakalong kumbakala mentala prasin ngilawan sa Israel. Kumbakalong menta Ngiyo hoy. Kadon ka jing sakri blay. Handray ki train muluk, ki train jaka. Ki citizen. Ki train nong snong kari Israel hi. Kidang day bun ki Orthodox Jew. Bat kabamot kidang rendang. Kidang mensem. Bat kimpat mon ban pediang. Ya ka JINGNGEIT KHRISTAN. Lani yaw Jesus Christ kumlaw Messiah jongke. Bat kani kan dia tang da kakti ka jong ublay. Haka kumala ong upola ka si ka jong usiki Pilipi la ong ba. Baro ki khosil kindem. Baro utlet on pla. Bau Jesus Christ ulang utray. Kentop ru ya ki jiw ha Israel. Bat kani ka baro. Kamut baka tau bakandon ka revival. Kabaningkong ka revival ha Israel. Yo badon na pedeng jong pi ki ba sngoto bakla. Baka revival ka day tang ya ki balang Kristan MP. Kaktin revival ka day ka generic term. Lani kaktin ka balaya padya pertailang baro. Habadon ka jing kit ki jing hikai ki batamay. Haka pertai jong ka science but technology ngi ong bakadon ka revival. Hakata kasnat jing hikai bat jing puli. Laladon ka jing K4 hakaliang jong ka san pertai ka san hima. Ngiyong bagadan ka revival. Kumta kaktin revival, kamday kaktin kabalasya batang mangi ki KHRISTAN. Handray ka day. Kabala pendon kam dabaro. Haka jing siya, mdon hi kaktin revival haka Bible. Kasi don tanga ka to, kabenta ka jong Habakuk bar ka kitab Sam. Haka kaktin pareng laong, will you not revive us, O Lord? Hatu menum pentemay pat yang iatray. Jakumta ka revival,
Kadai kaktiin kabala da pendon kamha da kibabun hakirukom kibaper baper. Handray kai gini ka jingmut jang kaktiin revival. Ka revival kamut ka jingkersiw yakitu kibala yo tiak no ne kibala yapler kibam tip briushu haka jingkan oi bada ka jing tangon uksui bat kibor ka jingdum katanga ayapi ya ka jingbatay kaktiin revival kat bakum ka jingnget jangi KHRISTAN. Tika revival ka David ka jing tray borba ublay da ka jing pensle umense bakut haka jing im bada ka lawe ka bandangwan jang kibreu baro kiba pediang bat kiba kloy ban pendem yalade haka ka jing penki ka jang ublay piyo revival namar ba pi kokngo namar ba pi syak hikai namar ba pi kloy ban pendem bat ki dak kishin jang ka revival day ki dak kala bat ki kamba haki sngi ki por ki bau jisu usdang yala ka ministry ka jang u ndah bau ladap live post nem ka kerta kalawan ka revival ka ba plah Israel ka balong jar ka ba sotet handray ka ba pausen na namar balay katch ba ulet kadan ka jingki mensem jang ki breu bat ki pau ba ki dakla bat ki kamba nganut ban ong kini ka por ba ka revival ka bamdon ki dakla bat ki kamba kadai ka tunneng bat ka ba supendep rukom nganong ya pisi siya mat revival hakeleng satlak ka pertay ha Azusa Street ha Wales mat revival hangne ka ri ka ba eat ka jongi ngilara ya ka revival sa Pyongyang North Korea hakapor balaja ka revival osnem 8,000 henriu nda habang ngilami nang ne ngilara ya ka sa Australia sa Adelaide bat kala ja ki jingja ki bakla bat ki bakerpang pemla ban pensenge no ya ka jing pen ki ublay wat lada pi pila penkut program ublay tip bakalakut ka jing seng jong pi skungto kamut yu ta ka jing kerku penwai jong pi udang yai ne amen markata ki revival ki jasa ki yeng ki sem ha ki skol ha ki jakapule ki jakatre ki yo ki hat isurok kesengkin. There is no limitation to the move of God. Pemla ban kang ban penduk no ya ka jing pen ki ka jong ublay. Tekumta habang mat revival ha koleng satlak ka pertay na kapor sa kapor handray ka Bible ka yato lupa sa panggata ka revival ka bakaddo artet ka banum kutsyo bat ka banlong ka bor ban rong ka rapture ban rong yiki reukut bat yiki banget sa ka sadem ka jong u kan rajongi bat sa ka hima ka jong u ka revival ka bakaddo kanday ka kali ka vehicle hakaba rong yiki reunget ki reukut nang ni sati sa baneng arsu kadai ka revival ka banum kutsyo an unending revival a revival of no end. TYNRAI kalong ka jing sangsot ban yo inga ong yapi baka Israel ngilawan la prasin menta kalong ka jaka haka baka ding jong ka revival kamju klangsyo la palat yaki arajar snem ay menta kisuja tang hapor ba kibriu ki ba yo mat revival kilet ban jngok kilet ban pelong jingeseng haka to ka jaka jang to sipor kakutno kumbakala ja kapor bangipoy mangyang che ngila yo iya ka jingpi ka jong umensim kidan hangne ki bakan mau kumno haka rensan halor jong ulum tabor pia yam pia linyar pia jaumat pia duai pia plapop pemla ban klet ya ka to kapor TYNRAI ngosi pat baka revival ka ba kum ka bangi ngitip ni sngotok ni sempang ka bamday ban chulong tang haki tiki kat to kat ni ki jaka kam sempat la ban ki pura hari Israel la palat yaki arajar snementa not ban ong baka revival ka bakat do kadai ka revival ka balaja haka sneak Pentecost ka bala record haka lenong ka baar jong ki kam ki apostol haba umen sim bakfo ulawan ka dur jong kading bala ye ki pliat ding ye ki tulit ding halor ka sinrong kle jong ki shispa arpongut ki bala ya don haka taka jaka haka bakili ya kendo lang ka kunakulam balay ba msim donsyo kabakum kata la palat ya ka 8,000 snem menta
Kadaw kalong bala jelay tan palat. Ka mensim leniam. Ka batang nasla. Bat ka jing mani blay. Ka basya pendep rukom. Nalor nang taru trei jubor ka jingnget TYNRAI ka nyam jiw. Ka ba mensim mutlak persyak ya ka jingnget how try Jesu. Bat kimon ban pendem haka jing yalamu mensim bakoy. Namar ladah pi penbot yaki protocol, yaki regulations, yaki rule, yaki do's and don'ts, yakaba mbit kumne, mbit kumtai. Mensim bakoy. Lah panjadon bentah ka kum kata ka jing kangla, ka jing penwit, ka jing tay kenro, ka jing penyeng kendon. Dan renga ong yapi kalajan wan, ka jing kala ka bapla, na ka jing penki ublehi hari Israel. Cici Pauls kinong Rome lenong katway dekat kat ar ka ong gini ki kintin syakidar. Lada ka bakentat yaki jiw, ka jing kentat jong ki jiw. Yau try Jesu kala kelalong penban kajing manbha kabadap kerhai ya ka percay bat kata ka jingdo ka kenjaman sim jongki kalau walam penban ya ki jingkerku ki ba pela ya ki gentle tikat nutam kan long ka jingkerku ka ba kam kral haba baro ki jiu ki paino bat ki pediang ya lau kenrat. Hangi Apostle Paul ya cholupa ya ka ka ba angnut po bah laban ong. Ya ka ka ba utip kan sa jalong haba ki jiu ken sa one pai ban mane yaw kunra jang Jesus Christ kum lau Messiah usim bat ublay jongki. Wang yamanta ki kentat namar baki rendang namar baki mutlap namar baki duki namar baki samsiatan. But namar ba kila kentat no yo try Jesu. Kabalang na Jerusalem kalalet banjalap sigi gentle. Nga ngalong way ni kita ki apostol sigi gentle. Pikin mau ang kata. Hagi kam ki apostol. But kala kalalong ka jing kala ka bamut. But ka jing pai no nakipop. Yaki babon ki gentle hakaleng satla ka percay. Henry ang kata ka samsya, kata ka mutlap, kata ka jing kentat no ka jongki kanum neksa. Kan sapoi kapor bakin kela bat ka jingkela jongki kan wan namaruble umpat klet yaki lapalat arhajar snem kilayaj hadin ba utrai Jesu olalet paino shalau kupa bat balala banseng ya ka balang shitlup ka percay deki apostol deki sispa arpongut kibahaka shisin yalap u apostol Petros lai hajar kila kala ka bamut. Puli ki kam ki apostol kul nong ka ar ka balai pinyo i kani. Henry bon ki jiu hi kinang sakut haka bat ka bamshay. Syapang ka jing sisha ka jing long blay u Jesus Christ o Messiah o jongki. Henry ka por kamslem. Bakin kala ka bamut. Batkin dem ban mani u kum lau blay barus ujongki amen. Puli biang Cici Pauls kinong Rome kalau nong kabakat wehi henringin jam sa kadakot kabakat sanpat kaonggum no. Lada da ka jing kentat no jongki ya utrai lapan kala ya ki gentle nakabalong ki nong shun ublay sa kabalong ki beyajan batu. Kai kabanlong lada ki pediang no ya u. Sisa kan long ka jing ya ki balayap. Kajingim yaki balayap. Kemudian kenal ne kapastang ang karibibal kadai kajing penkim, kajing kersiltia, kajing penkendit. Kani ken kita kabentah ka Bible. Rome katway de katsan. Kanlong kajingim yaki balayap. It will be a coming back to life for those who were dead. Kanja karibibal ba haswa kajingwan arsin kajong utra Jesu. Batkan klang gading jongka. Kabandalong pelasisya habarok gijiu bat kamtam hari Israel hi barok away. Ngali ong ikani namar hinchami gijiu untang hari Israel. Henry kaleng setelah kepercayaan. Wanang ni hari India kibun gijiu. Batkan ni ka revival ka manganga kren. Kalasdang hakini kisngi. Pahaw baha. Da kita ki pliak ding balasdang
jong ki riunget ki ba khot yalade ki messianic Jew. Ki ba don kumba sau lak tam. Sau spa hajar ngut. Hakeleng satlak ka percaya. Bat palat ya ki arpusan hajar ngut hari Israel. Messianic Jew. Yatu kitu ki batip. Baki don kembali spa tam ki kenhon ki organization. Ki bakum kini keleng ki jela jong kari America bat kari Europe. Bat ki nyo baka kamram ka bahakmat yaki kalong ban penkela ka bamut bat ban kring yaki para Jew syaka jingngeit how Jesus Christ kum lau nong pen im bat ubleu jongki ka im bat ka objective ka jongki ka thong ka jongki kum ka seng ka kanhon kalong ban pen sapriang yaka jingshisha jong ka gospel syakaling satlak ka perthai ni don ka manya Kristan yaki deki jing ai ki jangi deki jing duai ki jangi bat deki jing ya tre ki jing ya te lok lembat ki habe ye nujor bat ka jing bon pat ki balang Kristan ka leng satlak ka perthai ki messianic Jews ki long tang shi tro tang shi shit let's see Henry da ka jing ya tre ki jing ya snot lang pinsio I bakandon ka ayom ot ka bakraw amen tika long pat ka badon kam bangin shai baka jingget juki Jew shapango Messiah jongki ngakren chapang ki Jew salon sar mo kalong ka badon kam hayangi bangingin sngoto ya ka TYNRAI jong ka rukom sngoto ya ka rukom nget ya ka rukom shampang ka jongki Jew salon sar shapango Messiah jongki kalong compare na ka rukom sngoto na ka rukom perkat na ka rukom nget jongi ki Kristan shapango Messiah ngingi yo I ukumu blay ki yo I ukumu breu ngingi yo I ukumu konu blay ki yo I yo utangkum u shakri jong blay ngingi yo I ukumu nong pedem ki yo I yo u tangkum uta ubanyarap lem yaki unlong unong sensyar lane unong yakit ya ba lembat ki ngan senang ban chu kata kamadin tekat kum kanyam TYNRAI ki Jew kat kum ki jing tho ba khut ke Hebrew Bible ka Torah u Messiah uday uta u banwan pau kum ukenja shipai a warrior ne unong san hima a political figure a politician a statesman ne unong yakun persa a revolutionary ubadan tang ka wei ka thong bat kata ka long ban teibiang ya ka hima Israel ban yalam pen pha ya ki tu ke balasha pen rengkang par jungai na Israel bat ban senshar hok ya ka Israel knang bakan long kan nong yalam ka bakraw ka ban wanra ya ka suk ka san ya ka long bha ka man bha ha ka percay baro ka wei katabet kadai ka idea la ni ka rukom sngoto jong ki Jew salansar shapango Messiah wei ka klimat pi ang umashia ki kinamot be de political figure lani ukenja shipai orang ba nong yalam lani unong penki pertai ukenja she govera lingba ka history jongki kila jio I ya Cyrus Cyrus kari Persia ba ulong ukenja Messiah ayure ki kenmau ya Mordecai kenmau haka kitab ki Esther ka kitab Esther bawlang ukenja Messiah ayure pikin mau na mo Yohanes nang penbaptis upakali yaw Jesus hato meme de uta ubansawan ninginang apsia uwe pat balay namar ka rukom perkat jongki bat ka rukom long ka jong Jesus ya persan lahikaya ki nado paladang khan nado bigidang rit hakis synagogue ke jongki ba haba u Messiah hi unwan u Mashiach jongki haba unwan undai be unong job undai be orang ba nong yalam undai ne nong yalap undai ne nong hikai uraboni baki khot termar kata kedan kata kejing kulmar jing mut ke jongki kadang ko confusion ngap hai kani kede kejing bat ujiu da undai ru tang ya u Cyrus mu baki ken mau kumta undai tang yu Mordecai hakis nam shispa life and real shispa life sun life and real life and yo haswa bikin syarat bingkong sendan na Jerusalem kajing ki kajong ubar kokbah uturu de kunja Messiah hi ubaki jiu kita plashai uni de Messiah jangi ki
Ye ki khon ki jong umakabius. Kiyo iyo John Hircanus but kiwi. But kini ki David kiye. Kini ki kinja Messiah. Pig kaktian Messiah ngingiyo ya u personality u belong u Jesus Christ kiyo ya ka role. Lani ya ka JINGNGEIT. Kumbang ngingi ong no mentamo unong tem, unong ruai, unong yalap, unong syat, unapit, umushi, dorji. Ka role bagi tray. Tiki jiw kiya kumta siya pang kita kaktian Messiah. Kalong kaktian percaya ki. Wala da kamot ubala penslek. Penslek nang mentayu. Ban job na kamta ki Israel. Amar kata hakapor bagi perta Hosana. Kenapa por burung si Jerusalem usyong hau kun kada. Perta Hosana mod ayu. Dan paling jopi benang tharai kamot haleluya empia haleluya temot ya ro yu try. Hosana kamot ya rap tinggi. Wow rap kamot kamta kan. Balai kili perta kamta. Lemar kiyo balai kili kawe giding telai. Ketua bamut ini sedang no. Ni khruit no. Ini yang persa no ya no. Ya gini ki mender ki bala sunshar ngi. Ki bala le ben ngi. Ki pet yo political liberator. Ngi iyo Jisu kum spiritual savior. Unong pen emo bekenjaman si. Ki kiyo pen ban daw unong pelat. Hakal yang jong ka sunshar kadar. Kum ta kemla ban pediang da leiru ba utau Messiah udai ublay. Ni ba udai ukun ublay. Uban seus pa ya ka percay badu baki day ban mani MP kata kemla ban pediang da leiru. Kimngit ba utau Messiah jongki unsat unlaban sat ya ka pop jong ka percay bad ban ai ka jing bam cukut yanoru. Fifim day ban ong kaya ngit beat. Marken mau kitab Isaiah JIW. Udiutero Isaiah ba ukuran Jepang kani ukuran Jepang utau ban song halor kulai ban jersey long renyeng ke jankup ke jong dakasnam ki nongsun. Syai pim syai kata. TV ki dan dak away ke mental picture ngi ke KHRISTAN ki dan dak away. Ki jiu ki yo Messiah baka kam primary role ke jong ka kamram ka ba khle du ke jong kat kum ke jing snong tho ke jong ki kalong ban pelat ya ki khon Israel na ka syakhom syate jongki nongshun ki jongki. But bakin one pai syari Israel ban sensyar biang dalade yalade. Tenado ka kat sao tarik ka jong ume kat kendai spa sao popra. Kiki ang nang ka Messiah syuk. Ngila adon te kuri Israel. Kila sedang ban ya one pai. Nakaleng setelah ka pertai kila le Aliyah mot ka ba one pai. Ban long biang ki nongshong snong hari Israel. Kiki singo ba ka role ka jong Messiah menta kala long limited. Dada uwan uncuan ban sengno ya kari Israel bahkan long ka global empire bahkan long ka nong sensyar ya kiri ki hima jong pertai baro. Fia ini emta berngot bakadon ka jingkul mar. Ikum baka hikai jong ka Bible nang tir katan nang nir katan lang nlapoy ning yo da ukhiu jaki shri. Bad ujiu jong piu bawan na ka Orthodox Jew hi upet tum buong katutum lang pit ta. Pikle sebat do senyang bat simprong tu ti ngi bade ban bam tang ka do masi bat ka do blang nyalong kom no pi TYNRAI ka jing tu jongki ka embe ka jongki penksan try hosana try yakari Israel bat ya ka khet u David fisha me kata hai bat ya shabi jong David hey kitab jing pen ba pimi ingta kulmar ba kembet kemshai Pin lapoi benyalap kumta ki ong uri kini ki to yi ki jing to jong ina ke kitab Isaiah kitab Jeremiah Ezekiel hey kuno kumta ni shish ko shi hikai kali ya top kini di ginong hikai bakla kini di ginong ya thulu palam le tinamar kata don bon ki jiu ki bamnget ba Messiah un la ban wan na beneng balada un wan pawru dei hi ubreu ba dei be ubreu te la ban dei ubreu dei be ubreu Kumta ke babon hi ki jiu kemla ban pediang bau Jesus Christ udai ublay namarkan nyam jiu ka perking ka ngai badon tangu we ublay bat umla ban don kon ka shema ki ongkum no kumto dikan Israel shema Israel Adonai elekhonu olam amdan olam is for forever
Adonai echad, yes. Hear, O Israel, your God is only one God. There is only one God. Posay ko Israel. Ba ublay jong pa ulong tang ma uwe ublay. Hinawan mangi ki KHRISTAN. Lie how way ublay. Ayah. Ti makiro ken. Nginya kren. 3-in-1 God. And the blessings of the 3-in-1 God. Whoa. Hear, O Israel. Man laka step ki. Shema Israel. Ki kidayam kidaut. Man laka step. Token mau ko Israel. Tayo sngow ko Israel. Ublay jong pa ulong tang uwe ublay. What plet ya kanida lay-layru. Kadai kanida bakimla man pediang da lay-layru. Makiki kenbet bangila sertok la daki post nem daki spas nem. Namar bangilit kumani ki blaken siya. Temanta naya manesyo inolo Jisu ne Yeshua ne ba Isu ne kumno nasyo. Mentangin tangyo way blebet. Wa Adonai bet. Elekenu nasyo do way pat. Namar baka ba maba. Kaniya ka wan ka jing shirkay. Kabang kta ka dot nuot ka man siyem jongki. Pat kumta kem kwa ban pediang da lay-layru. Banya tenro, banya tur, banya lek kulmar kumta kamlong ka badai. Tenang tap laki wan pada kini ki Messianic Jews ki baong ba u Jesu Christ u deu blay. Kat hado bakal don ka pora ka ba kilami ki militant Jew. Kila syok, kila dat. Kidang ya syok, kidang ya dat duduk manta. Kadon be ka jing syong sir ye ki Messianic Jew. Na ki lai ki banta. Kabaningkong swa na ki para Jew. Ki Orthodox Jew ki ba shon yap ya kani ka jing hikay. Bau Jesus Christ udah Messiah jongki. Kabaar na kasorkar. Kabamla ban pediang ba pipindai ki citizen ki bapura jangkari Israel hanrei pimmani pat yakaniam Judaism. Bat kabalai pat kalong na ki radical Muslim. Ki ba yo EAP ba pipi long tang ki aka ki ba kila ban penkulmar yakajing yakun kajing yale kajongki. Tikum ta kadon be kini kajing syong sir. Tikini ki ki mat ki ba kong santam ki ba penyaklat ya ka jing sngoto siapango Messiah hapdeng ki Jew ki badang bat perking ya ka niam TYNRAI ka jongki bat ki KHRISTAN te wat lada ki dan bon ki Jew ki balong KHRISTAN nado ki sngi ki por jong utrai Jesu hanrei day tat hado ki spasnem ki ba kat kendai 19th century. Basdang ban pau pertai hari Europe ka kenhon ki Messianic Jew. Namar bala jurtan ka jingpen stamben bat ka jingpen yapathar yaki kum hari Germany hakaportang ka Holocaust bat hadin katapat da ka communist regime jong ka USSR. Tikini ki Messianic Jew ki pendep hok yala ki jingle niam baro halakaniam TYNRAI Judaism kum kabarik ho ya ka ris sabaton ya ka sngi sabaton bat kabaraki hok ya ki jing kawai niam baro kata nado kaniam ka jing light pishak naningi ong nakatin pareng Passover Sukkot Shavuot bat kiwe de ringkat ru ka ba shakri bat ka ba mani yaw Jesus Christ kum la Messiah bat ublay jangki ki bat ya kaniam TYNRAI ki jangki ki pendep hok ya ka TYNRAI kejuk kapor ki shakri yo Jesus Christ kum lau Messiah. Ki bo ya ka in even balance. Ki penbet ya karukom long gajing im gajong ki basyaturu kim pentut shaneru ki aitilot. Teka jingtmu ka bahakledu ya kini ki seng Messianic Jew kalong ban yalap ya ka gospel bat ban kring ya ki para Jew shaka jinget how Jesus Christ. Kaway na kini ki seng Messianic Jew. Kalong kata ka bala jutip menswa kum ka London Society for Promoting Christianity Among the Jews. Kabala penpau yala ka jingkit kle ban let ban yalap apadeng ki Jew. Hadin ba kila yakendo lang ha kanong ba ha Boston ha America. House nem kat praspa kat nriu. Nalor nang tala mi pertay pat sauta Martin Moishe Rosen. O bala seng ya ka kinhon ka ba people je tip try gini gisgi Jews for Jesus. Kabala bay pisa da ki $1 million. Ban pendep ya ka ni ka kamram jong ka jingyalap ya ka gospel utray Jesus sa kaleng ka portay. Nakabanta ka jingpen im jong kito ki balong ki Jew. Lani ki ba wan
na kakur kajat jong ki jiw lala kaliang jong ikmi ne na kaliang jong ikpa. Uneu Rosen, o Martin Moishe Rosen. O yo iya ka niam jiw Judaism. Kum ka jinget kabasulong tang siteng siliang. Kabamsim dap pura. Namar uong baki riu nget jong ka ne ka niam. Kim shai yala ki jong ki jingto ki bakut baro. But don kam namar kata baki kin priang no ya ka jing pendep jong ki jingto baki jingye cholo pa baro. Kibalong haka jingim haka ministry ka jong o Jesus Christ. But kibapao siya na ba habaro kisla kidakot kilinong jong ka testament ka batmay. Kidon kam ban pediang yaw Jesus Christ kum la o Messiah bat ublay jong ki kin pla ba ulong nong panemu jong ki. Te kum taka jinget nyam ka jong ki kababat per king yiki an jong Moses. Kandang pahaw ban long kaspa ba. Amtang nakabenta jongki, and ray nakabenta ka protay baro kaway. Tigi Jews for Jesus, kiskep mahalor kani. But pinshem ki kilet kleng ka protay. Tang ba baro hi ki messianic Jew, ki atali lang kaway ban persya ya ka jinghi kay jong ki babon kinong saray, but kinong yalap KHRISTAN. Kabala jukot kerteng ka supersessionism. Supersessionism. Neka replacement theology. Kabakam. Bau blay ola bo bujulino da ka balang KHRISTAN haka jaka jong ka Israel bat ka jatman riu ki jiu bat ola kentat no ya ka jutang ka barim da ka jutang ka bathamay kani ka de ka jing yalap ka babaklatam ka de ka jing hikay theology ka babon mentag sedang ban kentat namar bekiyo i bakalong ka bamday bat ka babam syong niya kat bakum ka ktien ka baim ka jong blay habakum ta lamo ban ki ka ta ka revival ba hari Israel but kamtam hapedeng ki Jew. Kiseng Messianic Jew kum ka one for Israel ki kubur ba kalasdang banja. Nday tang bakala banja, ndre ki ong kalasdang banja. Ki kam kenti ba kalasdang banja long shisha kumta lakat to katnisnem menta hey ha Jerusalem. Kalasdang banja menta ha Galilee, ha Tiberias, ha Haifa, ha Caesarea, ha Tel Aviv, ha Jerusalem. But ki ang watcha do sa Hebron, sa Samaria, sa Jericho, kasdang manta. Ki ang hapdeng kisipay IDF. Kadon gani ka mensim, na marbaki akle piyeng to. Haka armed force yung ka Israel hi ki IDF, the Israeli Defense Force, pinshem ki jiru, ki baday na kanyam TYNRAI ki jiw, ki KHRISTAN ru, nang taki Messianic Jew rukidon, nang taki Muslim rukidon, nang taki tu ki bamnget rukidon hi, agnostic atheist rukidon hi. Kaya kata ka jingya maylay ka jingya kpe lang. Amar ka jingya khunja ki kalong man la kasi ka yap ka im. Ki jiyo asngaw ka jing duay. Ya ka jing khot karpat ka jingya rap ka jing ublay ka kim khat, ha ki jingya khun ki jong ki. But ka ay ka bapen pedung ka bapen kip hay ka do not ka mensim jong ki lang baro kalong ba way si sen hi udway. O Messianic Jew compare. Yung teng-teng kajing duay kajong kajing duay jong ki jong ki Orthodox Jew kasulong bet tang nasuntor. Kabasupule lendet ya ki Shema kabasupule lendet ya ki jing duay ki basulong bet liturgy. Teng-teng ki Shema ki parlok jong ki lani ki paranong ya khun ki jong ki bawan na kabalang KHRISTAN ki ang bahot i kung baki duay tanga kapor baki don kam yo blay Handray ki weki por bat ki im kumangi. Ki lingkar, ki aurea, ki buat, ki tanglang, ki thok, ki thak, ki syukor, ki bam klop, ki lelot barkhot kumjo kumjale himay. Handray how Messianic Jew te ito pulong serious. Ing makadan ka ka bapla ka batan yaw ni sa janjong ublay. Karukom im gajong u kaper. Pinamarbaw Messianic Jew udon be kala jong kajing be ka revival. Amen. Markatanga don kajing snow bahaya ki. Man ba pia champion kan do hibat ki kadon be kini kala Ba way si sini u revivalist ya kan do ba way pinito. Ni ki ka jo kading. Ni ari ka jo kajing shine. Meru LED mo ngaru LED. Yes nga. Le EP LED ini pada ide ti bulb berim ni 40 watts. Lito ini sound low. People do. Shine. Tekalong gumtabi.
Tigniki parlok Messianic Jew kam tamlay nakaseng ka kanhon one for Israel. Kikamba ublay ula dep ban tebuk yalaw munsim antang hari Israel. Handray habaro kitan jong ka Middle East. Ha Iran, ha Iraq, ha Lebanon, ha Syria, kiong wat Saudi Arabia, Palabha, Kuwait, Yemen, Cyprus, Egypt, Palestinian territories. Ki umat siya mublay. Ki Muslim, kidang yale ban pendep ya kanamas, yo revival pendan. Mi man nagremyang sentur ke jongki, daka halaliya, daka yaro yu try kemtip balay bigili onggum ta. Sa syo pendan, sa hauto mulau jongki. Ngalit mare banik keli, kini ka jing TYU kini ka bami simi na sentur janga. O Kristan ang meduai Kristan meli. Handray umsyai. Dan ki one for Israel ki ang marsani kendo hibat ki bokki. Yang pleng New York revival. Ni akren o supply ki jing pots new, ki jing yo ki jing o ka pormit. Kilong prophetic sudah. Kilong nakadur jong ki jing yo lupa sudah. But ki ang pleng New York revival. O pleng pun kersiw yo. But ki ang baka ni ka ding revival ka baklang mentaha Middle East. Upat bhur ki riungit ki sedang ban mi thamai. Fresh believers. Ki ba pediang yaw Jesus Christ. Kum lau nong penemu jongki. Amtang na pedengki jiu. Hanrei wat ki jat menreu Muslim. Bat kani ka por ka klang ka rahemado kata-kata. Hadok balas dang ban mi pau ki pastor. Ki evangelist. Ki miracle workers. Bat ki nong yalap ki betray shirhem. Ban yalap ya ka gospel utra Jesu. Ki balong nakajat menreu ki jiu. Ki kon Israel. Bat wat ki Muslim. Teng-teng. Wang lingok banyak iba. Usu one away bo wang I'm a Bedouin. So to ki Bedouin ki di basabit. Sa cloud sa batap, sa recloud, wilderness. Baka yeng kasem kalong bet, hanong kendong ba? Handre ule yeshem ba Jisu de Jisu ba penslek yu. Bat mentau yalap ya ka Bible, wow. Medan Bible me yalap kum no. Ya tu uble yang aban yalap. Pindep bartat. Lada ma pi ki badan Bible hayeng ki san riu talin ri pi penyeng ya ki duli. Pim yalap. Boleh mentau say nak law na betap open kelam ng yalap yaki pi ujor na pi bishni amen kini ki kamba ki yo diang yaki jingkerpat jing yarap kini ki one for Israel ken ki ong ba ngiyo pediang yaki prayer request ngiyo pediang yaki jingkerpat jing yarap na ki babon ki bakli ayu ka baki ki day banle hadin bikila dep ban pediang ya Yeshua kumla Messiah shimet jongki. Yang menen kami ada por mengitia ngiladap ya kendo bau Jisu, ngiladap priang yu, ngiladap man mani yu, uladap man penbaptis singi ke bakan zaman siam, mentangin le no. Sekai dah ngidai ban le. Kiwan keli. Ndalik keli Kristan kitiang kipet. Ndalik keli no Messianic Jew, wang to nyale ngar ngaladap le kata kaju. Pi namar balai kan ni ke dai pidai ban kan mau kalong hakabari. Ndai ke bapau te. Ni pi yang di kinja pulpit pi I testimony. Buat pi pongsut deng tai. Kani kalong jar-jar. Haka jaka bamja di isya. Kia kendo. Kia keli kumdu si iper yu tiwe. Kisi lej buat no lajan kiyo kali kiyo. Excuse me. Do you believe in Jesus Christ? Bat ka ap ya syuriyo sengang. Nomor balaro day Orthodox Jew. On mi bom na kajuti. Kabajarang kong dom. Shisha. Nomor balaro Jew para Jew kinya keren kan. Daga Hebrew te. Dan ren dah baki kendo baki one for Israel Messianic Jew. O kadang kajing ya kenti sendan kajing ya kedup kajing ya piap kajing ya ruai kajing ya mani kajing ya duai kajing ya keren telit kapala ban ne deki kentaru. Pi kadon ka revival. Kalong jar-jar, kalong hakabari. Slam bakan sabatay. Amen. Nang ta ki ong susyo babon ru ki bakloy ban bay pisa kat ba don kam. Ban yo ban tiet ya ka testament ka batmai hakaktin Hebrew. Kaya naman kaktin parang okay we can speak a little English but we don't understand what your English Bible is saying. So if you can get it in Hebrew it's easier for us. But laong ba kata kajing tangan kajing sliang ban tip kam shay sa pangu Jesus Christ kalapoy hado upot kat ba hado ba mla ban pendap ne wat ban yo ban ya selok tikna bat ki namar kimi belai lajan manlang singi entang hakisnong badiki sor ha Israel hadre ki wei ki jaka jong ka perthai kadon bet kini ka jing angnut
Kadon bet kini kajing kwa, kajing trang, kajing sliang, bantip kambha syapang u Jisu. Bantip kambha syapang, kajing long Messiah kajing u. Ki ong ki don bun, ki Jiw, ki ba nakanyam TYNRAI Orthodox, ki ba ang not bantip kam jeliw, bat kam tikna, syapang u Jisu Christ, namar ka don bet kajing tnam ka ba pala, bat ka ba kimla ban batay, ka ba krisoy hapo ka don not ka mensim jongki, syapang u Jisu Christ. Dangsen, yato run. Uang baka parlok jong kakurim ka jong u. Kalok ka jong u. Kadangnya ban le prayer walk. Bat ban rung siya ka western wall. Nakajaka ba rung ki kintay. Kinsan way uba taptupya yong pongsut yong le mtuhi. Bat ki jingmi ki telai jingduai. Bat ubadang kerho bah ka kaduai kinsan uyai kita kintay baka compare. Bat baka rung klamra talit klamra usubat de kau song long man kli pi day nang ni ka ong nga suwan nga day na England lakmen palat. Are you here because you believe in Jesus Christ? Ka ong yes. Come sutanya ka jaj nang tao pun kiyo ka wen ngiti ki restaurant ka badana neng jong ka hotel order jingdi ang tao du ong bay pilong palat tang steng kanta ngakwa pan kli ngakwa jubab na pi sapang Jesus Christ. Sapang ka ka testament ka batamay. Bat laong bahang ta kata kabriw kalakmen palat namar kalang nang sudet bantit atli ki testament ka batamay hakakitin Hebrew ka ong hakajaka ban batay mang ayapi shim ay kanikan batay yapi. Yaro try. Kiyo kriyat ne. JIW hadin shita yo kaya kendo biyang yo. Hakani kasin pat kaya kendo yo haka garden tu. Ki Messian, ki Orthodox Jew, kim Julet sa garden too. Uni upoi. But uying sa bahar. Kung piap yan no, uang kumbang ngalakali api, ngalakali sa san reungut kiway, but kiakot binikando yang ahne. Uang ni, kato ka pa pipiang, ada pulilot, nang don siya uang. Una mo kata na Lord ka testament tamay, nalapoy ka kitab jing penpaw nang don sa second volume ka third volume. Pi ka testament barim jing ulo kuduy kat ni, tapi testament tamay jing tangkat ni, una mo kata nang don siya kan pi. Overplay tuhan seliang hadok kata. Batang hadian kat tukat ni si kalau yok pen introduce u siki parlok jong ka one for Israel. Lapen baptis u bat ka ying ka jong u. Ni ngasong mapuli ki kam ke apostol. Bat mentau ni u yalap jar hapden ki way pat ki Orthodox Jew. Kadang ka revival te. Kadang ka jing angnot ka revival. Ka rensan bahkan pauno ka revival hapden ki Jew. Kani kelas dang ban yeng kenren, bat Muslim bahkan saja long kumta. Kini ki Messianic Jew, ki ba treasure hem kumni, ki kamba ki don bon ki Jew, bon pa ki Jew hari Israel. Ki ba sedang ban ngek hau try Jisu, hakirukom perkat ki ba per. Ting kila ban long kirukom, ki ba nang sngo klung nang sngo kna, ting ki long turmur ki long bakla, tang ba ki ngek. Bat bon na kihi ki kwa ban tip ban kambha ban kamshai shu ayu bagi day ban le ban mani ban shakri yaw ne ubalong Messiah ujongki ubaladep ban wan na do arajar snem menshwa amen. Sitiu Pauls kinong Rome lenong katway dekot arpusan na do arp kandai kadon ka jing shisha ka bamayan ko ki para banget janga ong Apostle Paul kabang akwa ya pi ban tip knang ba pinnum snow start holiday kajinglong mutlop jong kipat Israel kanne tat hado kata kapor babaro ki gentle kin wanno siya ublay andala dep kata kapor an sapen ke empat ye ki Israel baro kumbala to hagi jing to ki bakod ba unong penim on wan mi na seyon but on wan no but on weng no ya ka jing baman ka pop baro na ki khon ki kseu ujakop ngan pelong ya kani ke jutang bat ki kabangan weng no ya ki pop jongki baro namar ba ki kentat ya ka kubor ba ki jiu ke la long ki nong shun jong ublay bat habakum ta la yo ban pen im no ya pi ki gentle wat la kataru ublay omle klet ya la ka jingjit ka jong u ya ki namar ka jing telok ka jong u bat ki apartment jongki udang yai ken mau na bau blay unum kalaktin dalairu yala ka jing ai snob ha ka jong u bat ka jing khot ka jong u. The call of God and his gifts are
irrevocable. Laban ong bala palat yaki prapau persen, prapau nakasispa, naki jingya tolo pa jong ka Bible, sapang ki Israel, lamang yay pendep, syad si syad. Bat sa satang kendiat bandang pendep agini ki sngi ki bakado. Bat ngim don daw ban arzatin, ba ublay jongi, on yaj saprang, bat laki jingtmu, bat laki plan ki jong u, ban pendep yaki baro, handre ka syong hangi, kum ki balang, shitlup ka percay ka balang KHRISTAN, shitlup ka percay, langi kloy mo, ban ya tradep, nakabenta ka ayom ot, ka ba pala, ka ba ap yangi, hante akmat. Muslim makan jangan ni ka ayom ot, ka ayom ot yung kisngi ki bakado the last day's harvest. Pinkan mau kumno ba kisenran, kila yakat baro simit, ban yo ban tong do ka, handray man poida satya, upetros, ulayakat baro simit, handray ngat ay ruem, andala poy ka por step, ulataan no yakijar, nakaling, ban sat pen kuat yaki bat ban lek pai no asalayin, handray hamar ka bakum ka takapor, de utrai Jesu ba ai jingmut, yaw Petras bat yakitu ki ba yadon rekat bat u, baken no ayala kijar, sakaliang kamon jong kaling ka jongki, bat hangta, kilangat sikat day kidok ha, kat hadok balajan kat, kijar, balajan ngam jolop kaling jongki. Pinshem ni kani ka jingja sa puli kani, kabapla haka gospel ulukas kalanong kabasan dekat sao dekat way. Pelong Bible study. La shibit menit nila syai kasi. Lukas lenong san dekat sao hadok katway. Segap, kampat kut entah. Kata kasin ke meningkong baka jam ta. Dia ka kamba kiyo shibon kidok ha. Kasin ke ba arpat. Bakala jab yang kumni kalong hadin ka jing mikpat utrai Jesu. Laong bagi senran. Kilalet bantong dok ha kumju haka ju hi ka duriaw Galilea. Handray anda haba kim sim ngat ay kilamot banwan pai no seringko. Handray kensan kilio sngo ya ka jing perta nang ta na ringko. Kaba kentu yaki ban peno ya laki jar. Sakaway pat kalyang jong kaling. Day utray Jesu. Obla bata yaki kumta. Bat haba kila kongo. Langat piang sa sisin. Yaka jing tong dok ha. Kaba bon ha. Handray hakani ka kentingi pule haka gospel Yohanes lenang arpway dekat lai hado pra ba amsim lakat ki jar jongki hakani ka kenti kingat ya kidok habat kila dedep anda nyauru kanu sespa sanpo lai this is pa sanpo lai teli jongki ka dika jar kapal sirkai bhai ke tanray kani ka sin ya talk a Bible ba amsim lakat kita ki jar jongki kamu diyo kiri Bible ki bala lek haswa. Kira yo aban kring ye shibun ki ban sim ki ba koridor. Syaka himau blay. Handray sngosi. Batang hadin katu kat nipor. Lawan musli apat. Daka jing ya pat ya pra. Daka jing bam ya sngoto jing mut. Bat ki jing ya shun ya bo not hiru. Kenapa dan tukoi kesaman ke jonga ka bangala hikaya pi laong ba. JIW hadin kiri Bible. Kitma ba ki jah hadin jonga Bible. Ka civil war Amerika ka jah hadin jong ka first great awakening ki nemsniu ki jah hadin ki revival ha Wales ka jing ya katling ka jing ya pat ya pra ka jing ya dom ka jing ya shrai ka jujah hadin jong ki revival kat ki jar handray ha ka revival ka ba kado artet ka ba menta sngoto kalasdang hakleng ka pertai bat khantam hari Israel hapdeng ki jiw ka don bet kani ka jing sempang baka ayom ot kalong ka ba kraw palat ka ba namla syo ban yo ki men sim ki ba koridor ki ban yo ban rung ban besut ka himau blay handray hakani ka kinti kin yailong shitali kaway namar day utray oban risndong yaki bad oban sharai lang yaki kajar kanumkat kaling kanumngam namar hakani ka kenti unlong ka jar yangi uru unlong ka yingleng jangi bat ngi ke balangat haka jing klup ka jing piam ka jong u
ngin im habneng hakari Bible kabanom kutsyo. Amen. Nginya doai. Trying awan banaiti yakini ki khun ki shakri ki jong me kani por kroi ngi don kat ni. Habdeng ka jing kriat, habdeng ka jing jaw slap, habdeng ka jing dum lo, habdeng ka jing ka jong new lo. Ubar ben kat ni. Habdeng ki jing pen kre ki exams jing ki school ki college. Habdeng ka jing ya be ban pendep iki kam ki jam ki babon sertap handrai try melawan jalam yangi hakani kapor bat day mame ubapan iyangi bahabangi tengan ngisliang ngin shem ni ki jing kerku ki ba pla ki jang me ki ba me men pendep kalong renjeng bar ka jing em ka jang